Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Tumai Old Beat House Shillong. Ka seng ka balatip kum ka sandur tip brew tip balay yang ngiu henyo trap. Stieh, kalapan benapat ba bahaka kat Tarik unai leber arjar arpway kan penlong ya ka jinya pa ba nadu na Madan student hadu banda poi hastan jayau Motphran bat kani ka jinya pa ba kan sedang nadu ka por khatway beji minstem aba ya keren bat ginong ilam jong kani ka seng ka kong purity phawa kali thu ba kani ka rally kan dei ni ka benta ban penrem halor ka jingsha thambor ki kenthei ki badang yai peteng ni ka por se ka por kali thu ru ba na uwai usnem sha uwai pan ka jingsha thambor ki kenthei ka nangjor bat tang mentau snemru kila don palat shipotli ki kes kali thu susu baga jinya pa ba kalong ru ban penbor ya ka sorkar bakan pentre kamno ya ki an ki bala don lupa bat ban penklan bor ya ki kenthei katai ka seng kala khot la weru ya baro ki pa ba ki badon ya ka jing snok ya halor kani ka mat bakin wan ban ya snok ti lang hagatai ka sngi klem da khain la ki dei na kono ka seng ru kani ka dei ka jing penbana pa ba halor ka jing sha ban ben jong ki riu kan thai ki jongi nadu ki khna ki badang ret hadu ki long kemi ki balarang ba ni i kani ka jing ja ka bana ka sngi na ka por sha ka por ka ba wat ka kemeru kamla suk ban ri la i jong i khun i ba maria kha ki bret no kala long pun ban kum ka advantage jong nyori jong no ka ba na ban ta jong ki we pat ban Tombor ya ki kena school ki ba men step ki meet na school da ka uniform on da lawan pai ka pormen da lawan pai pat ja ar sngi lai sngi da la lap ya kamet ka briu ka basa stang kamet kam don shu kamen sim ti kum ta ka pelong ngi i ba ulok yala ka lok ru menta kat nang mi sngi ki por la sha tu tombor yala ka jong ka lok hadu bam mi yo shu yala ka jong ka jing em bat ka e ka badang sujia shan man ha ka ne ro sha than kani hi hapo is Kasihil district kabang i ba kawai ka briu ka ba pli ka long kami ka lej ban bela la ka jong ka jing bela hadin ya ka ba lalap ya ka dara kamet ka ba mla shu ban pediang ha ka jing imbriu ka jongi ya ka ba ila sha ban la ila sha penyap no la sha thombor no kum ka seng long kami ba bangi tonrong lem ya ka ba ha kamet jong ka jai ban riu hi baro ka wei kasandur tip kur tip kha yeng nyo trap ka Stieh ni khot ni wer ya phi ki nong shong snong baro jong ga jela hi baro ka wei kam tam e ya baro an riu tali ki district kani ka jing sha thambor kam da dei e bangi nyo tang ya ka tu kat ne tali ki district henry ya baro hin riu tali ki district ni yu i ga jing sha thambor kala long ka ba klem da nyo shu kerpang yano ni khot ya phi ba pan ya poilang sha ka ne ka rally ya ka jinge ya pa ba ka bangin sedang na Madan student ha ka khat Tarik ulber arajar arpway nadu ka por khatway beji step bat ngin pen kut ya ka hangte hapo taxi stand jayau hamot pranda ka jinge lang pa ba ti kum ta ngi kan tu ya phi ki nong shong snong ki bana jan ne na jangai bangin ya poilang sha ka ne ka rally ka ba ngin pen bor ya ka bor sarkar ngi i ba ki bon ki si sha ki an ki ong bala pen kup bor ya ki kenthei henrei ka jing pen kup bor ya ki kenthei ka shulong tang ha ki kot sada kala shu sakut ha ki jing tho ngim i kata ka jing pen kup bor pen ban ka sngi ka por ki don ki jing jia ki bas ngosi ki ban ka por sha ka por ki bolam yangi kum ne kum tangim la shu ban pediang ban ya ka bangin bo ya ki an tang bakin shu sakut ha po duli ale ngin yami pa ba menta ngin pen bor ya ka bor ya ki bor sarkar bat ya ki nong sensar ki jongi bakin pen trekam ya ka an lais pa RIPC kabaka krishan ba unu ubale kam sniu kadai uban yo ya kabay nong kat kum ki jingle ki jong ho ai ni persya ki jing dia bala dia manu bala ban pediang phi ba ubriu un penyap briu ka briu ka bala dep yap ngin ye lek wa ngin yo pediang ya kamalu bala ban pediang ya kum kita ngangai ba manga ma phi mangi baro ka wei ka jai ban riu ngim la ban pediang ya ka jing yap jong no re jong no ya ka kham tam e ha ka jai ban riu ka jong ngi lengi ong ka ri tip riu tip lei kala long no kum ka ri tip suit tip krei ka bala dahar kalong ha ka ne ka rukam namar kata ngimla shu bantek lekam satang daki bor jong ka an kan lada hadu menta jong menta usnem hi arhajar arpweli le tang ki kes ki bala sedang nadu ka Tarik ka jong ujan wari hadu menta khat Tarik ka jong ubnai mat ladang nyau ya ki kes ki la palat ya ka shipotli kani ka jing sha thombor
Bat ngidon ru kajing ngorem kum ki paralong kemi baka kemi yala ki jong ki kun kamla shu ban senchar ka kloi ban bread pen ban hadu ya ka ban yo tam ya ki tang na ka badang shuka kimla shu ban senchar ya ka bor la de ti kalong ka jing sosi ka pajur hapdeng jongi kum ka jai ban riu kan ngim khot batang ya kiseng ngim khot tang kerpang ya no ngiong ale lang baro ki badon shisha ka jing sngokya ka badon ka jing kit khle bat ngangai baro ki don ka jing sngokya bat ka jing kit khle ale lang ngin ya poi lang syakane karali bat ngin penbor ya ki bor sarkar bat ya ki nong senshar ki jongi bakin shimkhya ya kane ka banta kalong bang i baki don buon ki kes don ru na pedeng jong ki ba hadu menta kim tip mano ba le ya kane ka jing jia ka bakum kane kaba do no ayala ka jong ka jing im dan na pedeng jong ki kim shim lawat benya henry habang yan ujor pa de ki kes ki ba jing jia ki kinu ki jing jia ki badia hapo kane ka jala jongi ki we ki jing jia ba dei ba ki ken hun seng balang ki bor pulit ki kloi ha ban yo kem ya kum kitu henry balai pa de ka jia hadu uniu pot ya kam ya penyap ba ki bor pulit kislam ban wat benya lane hakanu ka dur ba kimlap sabut ban pensisya badai lane mano ki bale ya kane ka kam bat lada don da pedeng jung ki kawai ka jing jia ka don ha jing jia hang te ya po west jan tia hilru kadai hakini kisnem balala ka ba upahe jong kata ka kena ule ya ka wai na ki kamba na ka benta ka kena red ka badang sansnem hadu bakala do no ya la ka jong ka jing im ngi mentau la jamin ulai jai ngobha ya la ka jong long nak kumbaro ka wei ka district hikan kale ya ngusi lang barok ka wei ka than ka ngusi lang hapa west jantia hill district henry ulai ya ngobha menta ka long nak kumba tip ka kes udon nem don la da udon ki kes ru ukit halor ka jong ka jabing jong kamet ka jong uyai ngobha ki wei gi septing bat ki dayo i bakalong kumni kita ka senjor gibor jong ka an long ni khot ya kino ki berang ka man sims ngolem ya ke bal dat dia kat kina singim la shu ban nyau mo na duk kina ki la pun teli ki kes te ngikot ya noi no kat ki bas ngolem ya ki ba la syamat ku mene jing dia tengin mla ban ong ha do kat nos pa ngot ma henre ba ngikbelenti hi ba ka jing snok tilang kan don bat ka jing wan ka joki kan long ka program ndai tang bakan su job henre ngin job ru ya kini gi jing thala gi kane kambe ka personal issue jong ni nane jong no kade issue jong ga ben ru bro ka we na mar kala jen ka we ka chaka bat ngaru ngalayat lenti ha gi bun tili ki kes ba kum kini ba wat ki pokso ekro nga iba kimla ban trekam te long usu hadin ka to kani pola like no la yet freely te ki kena ba play ki banga layat lenti ha ki jing rap ki la kedak mong tak la ne am shirta kinam la su ban yo ya biang ya to ka ke baki la julang mensua te kam tamat gitu ki bala klat le ten la su ban klat de ke baki la damat ba prima sakawe tong i ba ka babuan kum kini ke jinjia ka ki nong sen shar ke jungi ki kloi pemban ban aita isilak i arlak na benta ka long ying ka tu ke bangat ya ka tu ke jinjia atau ke jing imbriu ka shop tang ita ibor silak arlak da ka tengka ka sorkar ka don ya ki an pentri kam ni ka ngila mana kene benai ba armo ngila de banyak kran yo home minister te ndre ong hoi ki an ki don ka trekam ki ong ndre kat ba nai ki si por de bale ka kiu te kene ka jing sha thombo jing sha la be jot jing sha panjab ka lok hau lok na ka ke por ha ken te bale ka je kum ne ri ba jam ru jingi te ka le ka por ngi bangi khot ya barok lang ki pai bru nyo trap ngi pen mi ban pen pau jing pen rem bat kum jur ka jing ngolem halor kini ki bala je bat ngi dawaru ba kum kini kinam je shu khamat ha ka ne ka je pen ru jingi lada kishim da kum ka bor jong ka an ken lada kishim ba kat kum ka IPC lais pa ar ka ong ba ka dei yaki bakin yo ka jing pen sejawat hadu ba maki kum ba maki kishim ka jing imriu wat makir ki de bandu ya la ka jong ka jing em kat kum ka IPC lais pa ar